Perlok pideban longki बहुत siara ba pikiran phone kat ba pidang on ki internet namar ba ka Google Chrome lane ka mobile jung phi lengba ka internet lane lengba ki website ka sngap baro ki jing keren ki jung phi kalak ban sngo baro bat kalak ban tep baro pikiran kumno phi ong kumno kalak ban tep baro ya kita te lada phim nge ya kata te kumut te pinlet sepuk ga Google Chrome nang ta klik ye gitu ki light tali ki dot nang ta de klik ye gitu ke setting nang ta de scroll spot bit pin lap gitu ke betho site settings klik ye gitu nang ta hang tu pin ki permission baro ki permission hang tu ki mi lot nang ta de klik ye tu microphone nang ta de pin turn off ke uni nomor ba leng ba jung uni permission microphone komod ba ka mobile jung phi lane ka Google ka sim baro iki ke sngo baro iki jingkran ki jung phi pikran kumno lada phi phone lane phi on internet nomor leng ba ka internet ka mobile phone jung phi ka sim ya baro ki jingkran ki jung phi kat ba pikran te lada hadin ba phila turn off ye tu komod ba kal along save kanam la shu ban sim ye kinu ki jingkran jung phi